Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Smidia Marwein, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, ba in khasu khasain. Duwai na ka bynta Mebaiada Nongsiej, ba dei ka sngi kha jong ngi mynta ka sngi. 338. 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingim khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïa duwai ïa kynduh ïa U Trai. Na kam ba u nang leh khlem wad, nga suda ïa Maria u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki klur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingim khlem jingsdang khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin khuslai ha la ka dohnud ka jong ngi na ka bynta ki pop baroh kiba ngi leh. Ngi nang ïasngew na ka jingpule ba nyngkong kumno U Blei u la pynjlan ïa ka jingim jong u Syiem Hesekiah, katba u dang duwai, u dang kyrpad jur ha khmat U Trai. U Jisu u dang isynei ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi kloi ban pynpeit pynryntih ïa ka jingim jong ngi, lada ngi thied ïa ka bneng da kaba pynrit ïa lade. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban wan ïarap ïa ngi ha baroh ki jingkynrung kynram jong ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban ïaid beit ha ka jingim jong ngi. To ngin khuslai ha la ki pop ki sang jong ngi, ba un nang shim dih pura ïa ngi ha kane ka khyllipmat, ba ngi ruh ngin leh ïa ka mon jong U Blei. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, bad ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisa ka sngewsih, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad un ïa la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko peit isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko peit isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba pynpaw ïa ka jingshai jong ka jingshisha jong me ha kito kiba ïeit wir nangba kin shim biang ïa ka lynti. To ai ba baroh ïa kiba la ñiew kum ki Khristan namar ka jingïeit kaba phi phla, kin lah ban kyndait ïa kata kaba pyrshah ïa kata ka kyrteng, bad ba kin bud ïa kata kaba ïadei bad ka. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. Ha kito ki sngi u Hesekiah u la kem pang bad u la don ha ka tmier jingïap. Te u Isaïah nongïathuhlypa, u khun u Amos, u la wan sha u bad u la ong, U Trai u ong kumne, to pynbeit ïa ka ïing ka sem jong phi, naba phin sa ïap bad phin ym koit shuh. Kumta u Hesekiah u la phai la ka khmat sha ka kynroh bad u la duwai ha U Trai bad u la ong, To kynmaw mynta, ko Trai, nga kyrpad ïa me ba kumno nga la ïaid ha khmat jong me ha ka hok bad da ka dohnud kaba khuid, bad nga la leh ïa kaba dei ha khmat jong me. Bad u Hesekiah u la lah ïam pait dohnud. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u Isaïah, Khie leit ban ong ha u Hesekiah, u ong kumne U Trai, U Blei jong u Dabid, u kpa jong phi, Nga la ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi, nga la ïohi ïa ki ummat jong phi. Ha khmih, ngan pyntam sa 15 snem ha ka jingim jong phi. Ngan pyllait ïa phi bad ïa kane ka nongbah na ka kti jong u syiem ka Assyria, bad ngan ïada ïa kane ka nongbah. Namar u Isaïah u la ong, Ai kin shim da u kpu soh dymbur, bad kin kynthah ha uta u tohjaw, khnang ba un dup koit. U Hesekiah u la ong ruh, Kaei ka dak ba ngan leit kiew sha ka ïing U Trai? U Isaïah u la jubab, Kane ka long ka dak ïa phi na U Trai, ba U Trai un leh ïa kane kaei kaei kaba u la kular. Ha khmih, ngan pynlong ïa ka syrngiew ba la shat da ka sngi ba dang noh ha ka baje sngi u Ahas ban kynran dien 10 kyrdan. Kumta ka sngi ka la kynran dien 10 kyrdan na kaba ka la noh nahalor ka baje sngi. Ka ktien jong U Trai. Ïasngew ïa U Blei. Nombar 633. Ngin rwai dkhot ba nyngkong bad 11. Namar shiteng jingim ka jong nga, nga la dei ban khappud. Nga dei ban hiar sha duwar ka niamrap, naduh ki snem ba dang sah. ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por Jisu u la ïaid lyngba ki lyngkha khiew ha ka sngi Sabbath. Ki synran jong u ki la thngan, bad ki la sdang ban kheit ïa ki tyrjup khiew bad ban bam. Hynrei haba ki Pharisi ki la ïohi ïa kane, ki la ong ha u, Hapeit, ki synran jong me ki leh ïa kaba ym bit ban leh ha ka Sabbath. U Jisu u la ong ha ki, Phim pat shym pule aïu u Dabid u la leh, mynba u la thngan, bad kito ruh kiba la ïadon bad u? Kumno u la rung ha ka ïing U Trai, ïa ïing U Blei, bad u la bam ïa u pud peni, uba ym bit ïa u ban bam lymne ïa kito kiba la don bad u, hynrei tang ïa ki lyngdoh? Ne phim pat shym pule ha ka aiñ ba kumno ha ka sngi Sabbath ki lyngdoh kiba shakri ha ka templ ki pynkheiñ ïa ka Sabbath, hynrei kim kit pop ei ei? Nga ong ha phi, uba kham khraw ban ïa ka templ u don hangne. Bad lada phi la pheipang ka mut aïu kane, nga kwah ïa ka jingisynei jingïadub isynei, bad ym ïa ka jingkñia. Phin ym da la pynrem ïa kiba khlem pop, naba u Khun u briew u long Kynrad jong ka Sabbath. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka wanrah ha khmat jong ngi ïa ka Sabbath challenge. Haba don ar liang hangne ban challenge, ban ïakhop ïa ka rukom ban leh ïa ka Sabbath, ïa ka rukom ban im ïa ka Sabbath. Kawei ka liang don U Jisu bad ki synran jong u kiba pynkheiñ ïa ka Sabbath. Hana ki Pharisi ki ong U Jisu u kyrshan ïa ki apostol jong u, ki synran jong u, ban pynkheiñ ïa ka Sabbath. Kawei pat ka liang ki ong phim phi dei ban sumar khuid ïa ka Sabbath, ki Pharisi. Bad kane ka long ka jingïakhop. Bad ki Pharisi ki kynnoh ïa U Jisu bad ki synran jong u, namar ki pynkheiñ ïa ka Sabbath, namar ki bam. Ki bam kumno? Ki bam da ka tyrjup khiew. Bad katkum ka jingbatai jong ki Pharisi, ym long ban bam wat haba ki thngan. Bad ban bam ka long ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Baroh ma ngi ngi thngan. Ym don iwei ruh ba lait na ka jingthngan. Ngi baroh ngi donkam ban bam haba ngi thngan. Ki apostol jong U Jisu ruh ki long ki briew, bad ki ruh ki don kajuh ka jingsngew haba ki thngan. Bad U Jisu u kyrshan ïa ki namar ba ki bam, namar man ki briew kiba thngan ki donkam ban bam ei ei. Hynrei ki Pharisi ki la klet ban ïohi, ne ki klet ban kynmaw ba kine ruh ki long ki briew, bad ngi dei ban isynei. Hangne ki Pharisi ki bakla, lada ki ïohi shisha kine ki apostol, kine ki synran jong u ki la thngan, ki dei ban khot ïing ïa ki, ban tyrwa bam ïa ki, hynrei ki kynnoh pynban ïa ki. Ym don mano mano ba shu bam kai, hynrei ki apostol hangne ki la thngan, ki la bam. Te kaei kaba ka donkam ïa ki? Ka jingïeit isynei. Hynrei ha ka jaka ban ïeit isynei ïa ki, ki kynnoh sniew ïa ki bad ki kren beiñ. Bunsien kane ka long ka jinglong jong bun ki briew. Jingïeit isynei ym don, hynrei ngi ngi bat bun kiei kiei baroh kaba bym treikam ha khmat U Jisu, ha khmat U Blei. Pharisi ki long ki briew ba ong ba ki nang bha ïa ka aiñ, bad ki la im ïa ka aiñ, bad ki long ruh ba kyntiew ïa kiwei ban burom ïa ka aiñ, bad ki long kiba pyrkhing ruh ba baroh kin bud ïa ka aiñ. Hynrei katba ki dang im ïa ka aiñ, ki la duh noh jingïeit isynei, bad ki la pynsaphriang ïa ka jingkyrkhu U Blei halor jong ki. Bad nangta U Jisu u kyrshan ïa ki apostol namar ba ki la bam ha ka sngi Sabbath. Namar U Jisu u la sngewthuh kaei ka jingkwah bad ka jingthmu jong kane ka jingong jong kine ki Pharisi. Bad U Jisu u ong, peit, ha ka Baibl, ha ka Jutang Barim, ngi lah ban ïohi u Dabid u la bam ha ka sngi Sabbath. Ym dei shu bam, hynrei u la shim u pupeni ba la aiti, ba la buh kyrpang tang na ka bynta ki lyngdoh ban bam. Hynrei ngim ïohi ha ka Baibl hangno hangno ba ong uba u Dabid u la leh pop namar ba u la bam u pupeni. Ha kajuh ka dur U Jisu u dang pynkynmaw ïa ki Pharisi shaphang ki kam kaba ki lyngdoh ki leh man ka Sabbath. Man ki Sabbath, ki kamram jong ki lyngdoh ki long, ka long ba kin shet u pupeni, ki pynkhreh ïa ka duwan, ki pynïap ïa ki khun masi ne ki mrad, bad pynlong ïa ki langknia na ka bynta ka jingmane U Blei. Bad U Jisu u kylli ïa ki, hato kine ki kam baroh kaba ki lyngdoh ki leh ha ka Sabbath kam long ki kam ba pynkheiñ ïa ka Sabbath? Ma ki ruh ki leh kam. Bad ban pynïap ïa ki masi, ban rah ïa ka snam, ban theh ïa ka snam ha ka duwan, bad ban shet ïa u pupeni, hato kine baroh kim dei ki kam? Hato haba ki leh kum kine ki kam, kim shym la pynkheiñ ïa ka aiñ jong ka Sabbath? Bad U Jisu u kylli ïa ki, hangno ka thoh ha ka Baibl ki lyngdoh ki la leh pop haba ki la leh kum kine ki kam, kum kine ki riti niam? Bad ki Pharisi kim don jubab. Nangta U Jisu, lada ngi pule shuh shuh ngi lah ban ïohi U Jisu u ïakhop biang bad ki ban kylli, hato haba ki mrad jong phi, ki masi jong phi, ki hap ha ka tliw, hato phim sei ïa ki ne phi shu ïehnoh ïa ki hangto lada dei ha ka Sabbath? Hato phi shah ïa ki mrad jong phi, ïa ka spah jong phi ban jot lada dei ha ka sngi Sabbath, phi shu shong da kaba peit ba dei ka sngi Sabbath, ngim lah ban sei ïa ki masi, ne ngim lah ban pynim ïa ka jingim jong ki, ne kano kano ka jingjot ka spah. Shu mutdur, lada ïing ka ïing jong phi, lada dei ha ka Sabbath, phi shu shah noh ïa ki ïing jong phi kan jot. Kane ka dei ka rukom U Jisu u kylli ïa ki Pharisi ban pynshai ïa ki ba ïa kaba phi ong tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet, ym dei namar ba phi don jingisynei, jingïeit isynei. Bunsien ha ka jingim jong ngi ruh ngi long ki briew ba long kumne. U Jisu u ong ka Sabbath ka long ka sngi ba ngi dei ban leh bha ïa kiwei. Ka Sabbath ka long ka sngi kaba ngi dei ban leh isynei ïa kiwei. Ngi mane ïa U Blei khnang ba ngin dup lah ban leh isynei ïa kiwei, ngin dup lah ban ïeit ïa kiwei, ngin dup lah ban leh bha ïa ka jingim jong ngi. Lada ka jingmane jong ngi, lada ka jingïeit U Blei jong ngi kam paw ha kata ka kam babha, then te U Jisu u ong phim shym la rakhe Sabbath, pynban ka jingkñia jong phi khlem seisoh khyndiat ruh. Kane ka dei ka jingïakhop kaba U Jisu u la buh ha khmat jong kine ki Pharisi, ki la wan kynnoh ïa U Jisu namar ki synran jong u ki pynkheiñ ïa ka Sabbath. Bunsien ko hynmen ko para, ki briew kiba pynbna ne kiba bat riang kano kano ka aiñ kim shym la don kane ka jingsngewthuh ha ka jingim jong ki. Wat ma ngi kiba mane ïa U Blei, wat ma ngi kiba duwai ha khmat U Blei, wat ma ngi kiba kren ba ngi long ki Khristan Katholik, ngi don bun ki bynta ha ka jingim jong ngi, ngi leh kum ki Pharisi. Bad na ka bynta ka jingmyntoi shimet ngi kloi ban leh kano kano ka kam. Hynrei haba poi ïa ka kam isynei, lehse ngi sangeh bad ngi wanrah ïa ka aiñ kaba thymmai ban thaw lad ïa ngi ban dup khang, ban dup pynkheiñ ne pynduh jingkyrmen. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Jisu mynta ka sngi na ka bynta jong ngi. U Jisu u la wan na ka bynta ka jingïeit isynei, ym na ka bynta ka jingkynñia. Ka jingkynñia marwei khlem jingïeit isynei, khlem seisoh. Ka jingmane marwei khlem ka jingïeit isynei, khlem long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw U Jisu u la kylli ïa kane ka jingkylli ha kine ki Pharisi. Dei na kata ka daw U Jisu u la ïakhop bad ki Pharisi. Ha ka jingim jong ngi ruh bunsien ngi lah ban ïohi don bun ki bynta kumne, lada dei ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi shi lok, ha ka jingïadei jong ngi bad ki khun ki kti jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ka balang, ha ka jingshakri jong ngi ïa ka balang. Lehse ngi ruh ngi long ki briew ba bat triang ïa ka aiñ khlem da don ka jingisynei, khlem da don ka jingïeit isynei. Te haba ngi im ha kane ka dur, Jisu u ong, la kyntait ïa ngi na khmat jong u. Kumba U Jisu u la kyntait, U Blei u la kyntait ïa ki Pharisi. Bad U Jisu u khot uwei ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba im pura ïa kane ka jingkhot ka jong u, ba ngin dup lah ban ïeit shitrhem ïa U Jisu. Bad na kata ka jingïeit shitrhem ïa U Jisu ngi lah ban isynei, ngi lah ban leh bha ïa kiwei. Bad lada ka jingïeit Jisu khlem ïalam ïa ngi sha ka jingleh bha ïa kiwei, ngim dei shuh Khristan. Ngim dei shuh Khristan ba don ka jinglong U Blei. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ban pynkyntiew, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi, pynkyntang ïa ka Sabbath, pynkyntang ïa ka jingmane jong ngi, khnang ba ngin dup ïasyriem bad U Khrist ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin dup lah ban laitluid na baroh ki jingsniew, baroh ki bor ba khanglad ïa ngi ban ïeit ïa me, ban ïeit isynei ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw bymne ba kha khyndiat, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 368. To duwai ko para, ba ka jingñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na kata ka jingïaroh, burom bad kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit ïa ki jingtyrwa jong ka balang kaba duwai ko Trai, bad to ai ba yn pyndiang ïa ki na ka bynta ka jingpynroi ïa ka jingpynkhuid jong ki bangeit, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka aiti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi, ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit jong me U Jisu Khrist. Ka ktien jong me, da ba me la thoh ïa kaei kaei baroh, ïa ba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la kha na kata sotti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la pyiar la ka kti haba u la shah shitom, nangba un bthah noh ïa ki saite saitkum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long U Bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta ki babun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bat dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri. Ngi pynkhlaiñ ïa ka jingïap jong me ko Trai. Ïa ka dum en wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim, ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me lun ïa ngi, ki bad ban ïa ka khmat jong me, bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Phah Bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh. Ngi kyrpad ïa me ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad to lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga ai ha phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatylwa ïa ka dak jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei, suk ki dohïap kiba la khot sha ka jingduwai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong pha ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang na ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. kane ka step ha kaba me la wan rung hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Lyngba kane ka kñia ka kriam bakhuid, lyngba ka jingai ïa ka met bad ka snam jong me, ko Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi lyngba kane ka communion bakhuid. Phin ïalam kawei bad me, ko Jisu, katba ngi wan ban mih ban ïa me, katba ngi wan ban ïeit ïa me, katba ngi wan ban aiti ha me ïa ka jingim jong ngi. Jisu, shim dih pura ïa ngi, shim dih pura ïa ka jingim jong ngi, shim dih pura ïa ka jinglong jong ngi, shim dih pura ïa ka jingduna jong ngi, ïa ka jingpang jingshitom jong ngi. Ba men nang pynkylla ïa ngi da ka bor jong ka bneng mynta. Jisu, kyrkhu kyrdoh ruh ïa baroh ki khun kiba wan shim bynta ha ka Inner Healing Retreat naduh mynta ka sngi. Ai ba ka jingduk jong ki baroh ka long kaba seisoh. Ai ba kin ïoh ïa ka jingïeit jong me ha ka jingim jong ki. Katba ki puson, katba ki sngap ïa ka ktien, katba ki shim bynta ha ka jingduwai, ki nang ïakynduh ïa me, ki nang ïohmad ïa me, ki nang laitluid na ka jingteh, na ka jingkum baroh, ba kin dup lah ban leit phai haba kut kane ka retreat da kaba ïeit ïa me, da kaba ïashitrhem ïa me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki jingthmu shimet shimet jong ngi iwei pa iwei. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom ha ki hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba ïam sngewsih halor ka jingkhlad jong kiba ïeit ba toi. Ai baroh kin nang ïohmad ïa ka jingïeit sbun jong me, ka jingïeit isynei jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Haba ngi la ïa bam ïa sip na ki janai jong me, ngi kyrpad ko Trai, ba da ka jingpynmynda ïa ka jingmaïa, u soh jong ka jingpynim un nang roi ha ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 328. 328. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi, to pyntrei jingngeit ba ngim lap kat. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da jingngeit. Don tang uwei U Blei, don tang uwei U Trai, don tang kawei ka met, namar kata ngi ïa rwai. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi, to pyntrei jingngeit ba ngim lap kat. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da jingngeit. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.